ngai khuble yu phi baro ha ka kerteng ju Jesus Christ ke basngap ine ka ktin ka so oblai hene ka sngi ka long ko por ka comment si sha ka bang yo ban teng biang yu ka ban sngap yu ka ktin ka so oblai ine ko por ngan teng biang yu ka jikai ka bang la hikai supang ka jingdwai utrai hani ko por ngin ye puli ya ga de khot ka ba khandai bat ka ba shipho na ka gospel ka jong Matthias ka long ban riu ha ka Jesus Christ ha ba hikai supang ka jingdwai uong gumne long ba khoi ka kerteng ka zome wan ka hima ka zome long ka mon ka zome etong ini prakhat mata ayu Jesus Christ udon ban hikai ngi ha ba ong long ba khoi ka kerteng ka zome kabawon habangi wan hakamat zo ublay bandwai tongin tip ba une ublay ubangingi dwai ulong ubakhoy haba ulong ubakhoy kamon ulong utaken ublay ubakadeyengi habangi wan ni uban burom ni u banda nyu kentang ya kata jingdon ga so namar ulong ubakhoy kamon omdon kumau omdon kat mau ulong sisa ublay ubalong halor baro ubakadeyengi habangi wana kamat song ban penrit sisa de ban wan ringkat ban ka donut ka ba shapting buram yo blay ka ban yo kor yo do blay namar ulong ubakhoy kamot kata ka jing long kerpang ka chu ka long haduk kata-kata kata ka jing long kraw ka chu ka long haduk kata-kata kata ka jing long ju ublay bakadeyengi sisa ban wan ringkat ban ka ben sim kabapen red sisa kamat song ublay nagadaw habang ngidway hindi bangin pan direct ye ka jingdon kam ka song ye kamat song ublay marsin duay marsin pan direct kam day kumta ye ka jingdon kam lani marsin duay marsin yatu direct ye ka jing jungi kanam day ka tagarkom habang iwan ka jingdway ningkong ni deban wan ringkat bat ka ben sim ka ban sngongu ublay kubala tho ha ka kitab sam kalnong ka ba shispa na dekot ba saw kong gumni rung sa ka kerdap jung u de ka jing aingu kaumot wan sa ka jan jung u de ka jing aingu bat sa ka pelang ko jung u de ka jing yaro kata de ka jing hikai kabala hikai de ka ktin ka jung blai kamot habang ni wan sa kamat jung blai ka deyengi ban sedang de ka ba ngin aingu shwa yo blai ringkat bat ka jing yaro ringkat bat ka jing mane yo trai ba ka jing duai ka kentop ye ka jing yaro ye ka jing mane ye ka jing aingu yo blai ka jing duai kam dei tang kata ka bangi wan ban pan na kamat zo blai ka jingdwai ka kentop baka deyangi ban wan ringkat bat ka ban sem ka bas aingo ka bas ngongo yo blai ka daw haba pi dwai nang ban aingo shwaning kong yo blai aingo ka jing kraw ka jung aingo ka jing long ka jung blai ba ulong blai jung ka jing blai jung ka jing snai blai jung ka jing map blai uba lale ba palat ka jing em jungi ubla kerkuingi ubla ker ubla da ubla sumaringi bat ngiyo ini ka sngiru de namar ba ublai sumaringi udang aingi kalat bangidang la ban ring men sim ka daw kolong ba de namar ba udang kwa yang ayo pi banginang jan so wa aingi kalat bangidang im hani ka sngiru ka de ngi ban aingo ublai kumbaga ktin ka jong ublai kong sisa ka jing ba ka jing snake ka jong ublai ki ai but ka jing em jungi malaga sngi kaumot ngidon yu blay open crate ba ka jing ba ka jing snake ka jing ka jing em jungi ka jing snake ka jing blay ka yai thmai malaga step ka jing em jungi ka de ngi ban aingo yu blay namar kata si shu de namar ka jing sbun ka jing blay la tho ya lamingi ka jing kala ba mon ang ka tin ka jing blay uwan ban the ye ka jing ba ka jing em jungi tho kum nongi long henry pen ban uker uda uri sumar ukersan ngi udan hasenda jungi uyarap ingi ban ngilong kumnero mde na kajing la jungi baro de ka jingai ka jong blai baro de ka jing snake ka jong blai baro ngilong kumni de mar ka jing kerku ka jong blai ga da ha bangi wan ni blai ga da ha bangi wan ka mat jong blai ka de nga ye pi ban aingu shisha yo blai ban wan de ka min sim de ka jing sngongu de ka jing aingu yo blai ban yaro yo blai yaro yo namar ulong uba crown shisha ba omdan kat ka jing crown ka jong ulong uba hakli tam ulong uba don bor tam ulong ublay uba ulong ublay uba hu ka dap ka hak ka jing shisha uba ne ki bam jukot ki bam jukot daga daw tongin nang ban yaro ublay banong try nga yaro yeme nga pen kraw yeme nga pen buram yeme long bala ker khuy ka kerteng ka so me komo David wong ha kitab sam go shi spotlight wong common sim jonga to ker khuy try but what klet ye ka jing le ba ga jong kadayang ban
kerkhui ke kerteng ke Trai habang iwana khamat jong ban ai burom mi ban kentiu na mi ban ra ya ke kerteng ke jong strong tam kata ga de ke jingdwai habang iwana khamat jong blai pitim em habang ya ro blai habang pen krai blai habang ai ngo kata hi ka pen kre ya ka do nu jong bangin nang ban mani urukum jo baka de yang ban mani nabar ulong sisa ublay uba im uday usim jo kisim utrai ublay halor baro kade yang ban mani gadaw Jesus Christ sabu ang long ba khoi ka kerteng ka some kade ka jing wan sakmat jo ublay ringkat bat ka jing mani ublay kata di ka jing khot yang ay pia bangi wan na khamat jo ublay tungin mani tan ki briu pitim ni em ki bala ban penut por sausan kentah ka shisngi le se pila banong bali ki la ban penut por hadu bon kentah ka jingdwai rei vile se pila ban ong ila de mangapan tang san minit ru ngam la ban duai tang habanga duai tang kendiat ki kentin ga don ngam don kentin su ngam la su ban duai ru le se pilengo la de piu i ba ki te ki we ki la ban duai bon kentah slam ki la ban song ki jat utrai ka jingdwai ka daw hi ka long ka ba habaki wana khamat jong ublay balay gila ban song bon kanta slam ki song ki jingdwai kadaw hi deba ki duai ringkat bat ka jing ro ublay ki duai ringkat bat ka jing aingu ublay ki duai ringkat bat ka jing mane ublay kum juru hadien ba kila ro ublay ki mane ublay ki pen kra ublay ki pen buram ublay ka ka jing ruai ka ka jing duai ka jong ki hadien kata ba kila dep kumta kila sedang ban ye thu pat ki jing non kam ka jong ki adin kata ki sedang ban dua side pat ke jingnon kam jo ki wero badin bakila dep ki sedang biang ban aingo ban pin kraw ban penan buram yu blai ban mane yu kata ka taw ka jing dua ke jong ki kalong bun kenta ke la ban plut por yo le sen apning jong pi phim jula ban duai pi duai tang san minute pi la lot kentien phim don kentien hero ban kren ke jing duai ka daw hi kalong pitip ne em ba pi shuai tho direct te ke jingnon kam ke jong pi khmat jong ublai la de pi shue thu direct ki jing non kam ke jong pi tangkat ke jing non kam jong pi hi pi don kentin hade anala dep ki jing non kam jong pi don kentin su ga dang teng ka pelong ba ka jing duai kam da di ka ba pi na smok nat teng pi long boring ka jing duai pi long thai ban duai na war bala shue thu than tang ki jing non kam la jong nanoi pi ka jing bang jong ka jing duai pin bang ban duai bat pin mat ka bor ka jong ublai ha ba pi sedang ban duai di ha pi sedang hi ka jing duai de ka jing ro de ka jing mani de ka jing ai ngo ublai kat ba pi dak ye ro ublai ga noi pi pin mat ye ka jing pen sle pin mat ye ka jing pen sat bor pin mat ye ka jing kta ka jing ublai namar ka don ka bor ka jing ro pi kan mau nem ho pol usilas ying bendi hadin bala kem ki la te la khu ki de ki kinjri la set ye ka ying bendi pin puli ki tu ha ki kam ki up stall ka long ka khat riu hang tu ka ye tho ba upol om tang ba udwai haging bendi ban ye thu ye jing non kam jung wa khmat jung blai ban ye thu ka jing jung wa khmat jung blai henry ka bible ko ong ba ki da ya ro yu blai bat ki da duai ka umon ka jing duai ka jung ki ka kan thup lang ka jing ye ro ka jung ki ro yu blai ha ka por ka pol slas ki da ya ro yu blai ka ying bendi ka ga ba ja ga long ba blai uwan ban ye shem ye ka jing non kam jung ki da ka ba blai uwan ban pinki da jumai snan ha ka ying bendi ka pra ka ying bendi kum juro ki ki kinjri ki bate ki khum juki ki kinjri ki bate ki khum ki la kot lot bat la khata wat itu nong abndi bulong nong shon jum ki ro wan se ka jingkal la bomun ti la pen paw ye ka bor ga jom blai habaki ya ro e blai ha ka ying bendi pikan mau ni em ya u joshua habaw yile ban yale ya ka snong jericho ya ka snong jericho la ker de ki kinro ki berben henry hagar ka jingle le thmai ka jong u joshua ki sedang suwa de ka jing ro yo blai dine ka daw la pentua pham ye ka kenro jericho de ka bor je ka jing ro namar ka don ka bor ha ka jing ro haga namar ba ha ka jing ro la pen pau ye ka bor ka jong blai ka daw la de pi sedang ye ka jing duai nang ne se khaman sedang suwa de ka jing aingo de ka jing ro yo blai compare pi thang ban sem pi mat jing pi don apeng ka jing du jikermen ro pen ban hi jet swa ban sedang ban pen kra yo blai swa ka jing duai ka jong fi sedang ban aingu yo blai swa jerry ke ki bo blai la le ka jing em ju pi aingu ikita ko bo david wong comment sim chunga to kar khuyu trai but what klet ka jing le ba ba ka jong shu jerry ka jing le ba ba ka jong blai sedang ban aingu di hang ta ka jing duai ka jong pi kan sedang ban tu
but pin mat ka jing kemen ha ka jing dwai ka jong pi pin bang ro ban dwai pi tem ne ma da pi dwai tangi ka jing non kam jong pi pinom bang ban dwai la da pi stang ban songu shoi ublai ban ai ngui ublai pin bang ban dwai bat pin sa stang ban la ban song dwai bon kan taro nang ni sa khaman ka daw Jesus Christ khot ngi habangi wana khamat jo ublai tungin wan rengkat ba kamen sim ka ba mane yo ublai ka ba ai ngui ublai ka ba ro yo ublai kata de jing sedang juga jing duai hadin kata sa pentip pat ke jing don kam ke jong pia khamat jo ublai ke e ka ba pipi don kam sa thelut e kata khamat ublai ya tholot e kata jing don kam ke jong ki khamat jo ublai nang ta phila ba ya thoro e ke jing don kam jo ki weiru ki barjan ke jong pi ki bahing jong pi ki porlok ke jong pi ba jing don kam jo ki no ki noru ya tholang e ke khamat jo ublai ba hadin ba phila dep e ke jing duai sedang biang ban ai ngo ublai ban kra ublai ba don bangi don ublai ba ngau e ke jing duai jongi ban ju ba pro ke jing duai jongi ta daw ka jing duai nganoi phi ka kan thop ye ka jing yaro ublai ka kan thop ye ka mane ublai ka jing duai ka kan thop ro ye ka jing pen pau jing e ya khamat jo ublai ka jing duai ro ka kan thop ro ye ka jing ya tholut ka jing don kam ka jongi ha khamat jo ublai ka ta ka jing duai nang tau Jesus Christ ong pat ha ka de khot ka ba shi phoru ong kumni wan ka hima ka jome long ka mon ka jome ha khandau kumba ha bneng balibu Jesus Christ penrong ini contain wan ka hima ka jome long ka mon ka jome ha khandau phi unong duai ubashisha udei unong duai ubom ju perkhat ban peniar ya ka himala jong kabamot haba kabamot unong duai ubashisha dei utaw perkhat bai tang ya ka jing kwa ka jong u tang ka jing don kam jong e unong duai ubashisha udei utaw perkhat ke e ka blei kwa ban pendap hasla je ka perthai unong duai ubashisha udei ta kan uba duai baka hima ka jong blei kan wan ga khandau baka ba ka jing thmu ka jong blei on pendap hangya sla khandau wat ke ka blei kwa ban pendap uklia khmat jong blei ong ablei ke me kwa ban pendap ya kata u duai ban pendap ya kata daw unong duai ubashisha udei ta kan uba ong wan ka hima ka jome long ka mon ka jome khandau ubawat ka mon ka jong blei ka daw ha bang ha phi ngi duai pi kwa ka jing duai ka jong phi ba ublei un shem sngo ba ningkong duai ye ka hima ka jong ublei ba kan wan ka khandau wat ka khmat ka jong ublei ayu ublei kwa ban pendap ayu ublei umon ban pendap duai ye ka ta ban pendap la phi don sibun ka jing kwa henrei duai ye ka jing kwa so ka jong ublei ningkong duai ka mon ka jong ublei ka mon ka jong ublei ka mon ka jong ublei ka long ba umon ye no bakin jot no henrei ba baro kin poi se ka jing tip ka jing shisha baro kin poi se ka jing kalabomon kata ka mon ka jong ublei umon ba ki breu baro kin poi se ka jing kalabomon baro ki breu kin poi se ka jing tip yo Jesus Christ kin pediang yo Jesus Christ kumunong penim joki kata ka mon ka jong ublei na daga daw la ngi duai ki men sim ki ba kodor ki ba jot ki ba pra ba kin poi se ka jing kalabomon ngi duai ka jing Trai ka jong ublei ka Bible ka jong ublei ngi duai ka jing ya ka man ka jong ublei ba kan urlong ka yeng ki sem ka balang ka snong ka ring no ipi kata ka jing duai ka ba ublei shem sngo ba hapalan pada pi duai ning kong ba ka man ka jong ublei on pen urlong ne asla kendo bat pi sedang ru ban sngo khia ya ka jing don kam jong ki wei pi duai ya ka jing don kam jong ki wei pi duai ya ka jing jong ki long ying long sem jong ki wei pi duai ya ki tu ki breu ki ba chate ki drugs ki kiat ki ba chate ka jing men ki ba sneu ki ba imperthai pi duai ba ublei kta ki ba kin kalabumun pi duai sait da kam tai jing don kam jong ka balang jong ki pi duai sait tam ta ki breu jong ublei pi duai ga ri pi duai ga jing don kam jong ki wei pi sngo khian ta ki wei ublei ong kum ne wong uni unong duai ni ka nong duai sisa kila duai ka jing duai ka ba don ka jing adei bat ka mon ka jong ublei kaumot kila sngo tenat ye ka jing thmu ka jonga ba ublei wong ngan kar khu ye ki kitim ne em la dingi le ye ka e ka ublei kwa ublei pat un le ye ka e ka banga phi ni kwa na ga daw Jesus Christ kan thop ye de kitin ko khpa jongi ka ba kren ba om tang ye ki jing don kam jongi ngin wan ra akhmat jong ublei walam lang ru ye ki jing don kam jong ki wei ru duai lang na ka banta ba ublei un ye shem ye ki jing don kam jong ki ru na ga daw kum kata ka jing duai ublei u de shem sngo ba hapalan pikan mau ne em Jesus Christ wong te pan de on sa ai kaumot ada pi pan
na khamat jong ublei ba ublei unia shem ye ka jing non kam jo ki wei kau mon pan sa ai ru ye ka jing kam ki jong phi ru kun jo pikin mau ni em ye ka jing ong ka tin ka jong ublei sitiu jacob kal non ka ba san ga khot ka ba khan riu tin ka jong ublei ka ong kum ni duai na kam ta ki parlok hi ba on du pen khia ye phi kau mon haba phi duai ye ka jing non kam jo ki wei kan ban ka jing pen khia kam ba kan wan don ban ka jing em jong phi bun sin ngi te habangi pang ni chuduai be tang ni ka ta ka jing pang jongi tang ni ka jing non kam jongi tang ni ka jing non kam jo ka ying ka jongi ye gi wei ting tang ni klet ni perkhat palat ye lade ye ka jing non kam ni long bun sin ki kam ba kim ju ja del phi kwa ban ja ki kam ba u ji su ong duai nam ta ki wei ba on du pen khia ye phi namar haba phi pang ma phi mde tang ma phi pang ki wei ru ki pang lang ki don ki ba pang hospital ki don ki ba pang ha ka du ka jaka ka ba ki don kam ye ka jing krisan ni ka jing duai ha bangi duai nda jong ki ka jing pen khia kan wan kala cha ka jing em jong ni bun sin ni long kum ni ye ka jing non kam jong ngi da pelut por ba ban duai ting teng ngi da yam ngi da pen rep si sang ngi da duai jor si sai ka jing non kam la jong ngi da pelut da ke siteng genta da ki genta ban duai ka jing non kam la jong ya ki wei pat ting teng tang san minute ngi pelut por ya ki wei ngi duai malu mala Henry yala dengi duai jur bapan. Henry yang in sim khia ba ban duai nam takiwei ban ya sai kiwei. Duai khamboni kiwei khendiat yala de phin yu i ki kamba ki bau blem le. Aga bau blem ong kumne ye phi. Ba de phila nang sisa ban duai ning kong ban wat swai ka man ka jong blei ban duai ba ka hima ka jong blei kan wan asla jo ka khandau phi snotnat ban duai ba ki ek jong blei ken ja hagani ka sla khandau but pin sedang ban sngok khiaro ban dwaya sa intaki wei but khat du yeladi ublei ong kum ne phila wat ya ka hima ka jong blei phikan mau jisu ong wat swai ka hima ka jong blei kamot kum ta gain phila nang ban wat swai ka hima ka jong blei ya ki ei on sa ai lang tam yu phi kau mot phila nang si sa ban wat ya ka hima ka jong blei phila nang ban dwai ke wei phila nang ban dwai ya ka mon ka jong blei phila nang ban dwai ba ka mon ka jong blei kan urlong ha perfai ya ke jing non kam jong phi on sa ai lam tam ong ka bible kau mon ublei un sa ter khui ka jing em jong phi tam ya ka phi don kam ro kanang tu ya ka jing em ka jong phi ta ka dau jesus christ habo hikai ka jing duai ong wan ka hima ka chome long ka mon ka chome khando ko ma pning ka de ka jing duai ka bo khat ya ngai phi ba ning kong in sngo khia ba ka hima ka jong blei kan wan ha ka khando ning kong in perkhat swai ya ka hima ka jong blei kabar in perkhat ye ki wei perkhat do ira de ba de hang tau play un le ki kamba ha ka jing do hai changa jong phi o kristan u kamen ningkong u diuta ken u ba pen sngo ba ningkong u play ba ar u sngo khia ye ki wei perkhat do ira de yang in duai ye ka jing duai ka ba shem sngo ba ha play nang ni se kamat in ha ba gi wana kamat jong play ndei ki jing don kam ningkong in duai yang in ai ngoi swai u play ningkong yang in pen krau swai u ningkong ingin mane swai u in pulut por so mane u ban ngi saya thu adi ne ka jing non kam be jongi ban ngi sai lang ke jing kam jo ki wei ro ban ngi twai ro ba ka man ka jo blai kan orlong ham ni asla ji ko patai ni ya twai ka ek bo blai kwa ban pendap in twai ka ta ba kan dap bon pendap ya ka asla jo kan do to blai kur khoi phi lang ban ka ji kai na gam ta ka buram ka jo blai amen